Ka seng RBY DSO ka balayang rangba bani keren bat ki bor sarkar ki bede pej dekmi ya ka thungkam thungjam hapo ka Ribhoi district hadin ka jinge kendu yaw additional deputy commissioner ha kene ki singi peladam menta ka singipat ki dikhot jong kane ka seng hapo ka jinge lam jong president uba Arnold Singkeli ha ka jinge don lang jong giwe ki dikhot jong ka seng ki ba kentup ya uba Sebastian Malai ubri president jong ka seng na Omdan circle nangta uba yai kersan jenthem ubri finance secretary ka Arpomer circle kilalet bania kendu sayaw secretary jong ka district selection committee Raja Brahma ha office tri kam jong u ka badon hanong po ha ka ba kilai keren halor kate kam thungjam bat kerpat yaw ti officer ban pej bha bat panirap kerpang ye ki samla thep kam jong ka district Ribhoi ki ba thep kam lang ba jong ka district selection committee nakaliang jong sen saisin kumba last week ni ladap ya kendu yaw MB tongper additional DC jong ka Ribhoi district na banta ka tu issue bangisim na banta ka jing tukam tungjam lomba kat na DSC te banta ka sni ka seng ka klem song klik ti na du utus ni tak dah ne ka klimat ka banta saisin ka seng hi kala le ikendu yo secretary jong ka DSC Raja Brahma bude secretary jong ka te na kala seng kale ai usagoi ka jing tho ban kentu yo ban pe khabna na banta ki kon samla jong ka Ribhoi district kumbangila keren mention ta yo dan nagalang jong ni snow comment sikat ba nagalang jong ni usket ulak kular bot lakren shai ba un simkhya ya kan kakam nabanta kabha kamiat jong ikon samla jong kadong Ribhoi jong ni brok khoi tengi ai khuble yo secretary jong ka DC lengba gini jing simkhya jong u hadin bakaseng kala kular o kala kerpa de u ban le enamta kathain kadong jong ni hapo Ribhoi district kumbangi tip lengba ka DC ki kun samla ki jong ni ke yo kam ka jam ti kumta na galang jong ni ngi kwa ba kane katna thongkam thongjam hapo Ribhoi district kan pe karpang kan pe hashwa ya kini hakama de kini ne pas preference ki de ki kun samla jong ka Ribhoi district kumta na galang ju la kular te kuble shiboni kini ki biro ki jong kular ka jong te hakane ga kwa ban paw ya phi ki paj ba ki kun samla jong ka Ribhoi district ba lengba kamne kamut ba na galang jungi kasang ngin song klikti no ngin sam jarang de ka ka bangi kwa kalong ba nang ne khamat ngin nang yai budin bin pa bin ya kan ka issue tat hadu bangi yo asuran ko ba 6% bagi kun samla jungi no Ribhoi district ki dei ki ba hakmat e ban rong kam hapo ka Ribhoi district ka jungi la hakinu gino ki kardan compare namar hapo Ribhoi district ngila don ki bala ban tri hakinu gino ki kam hapo office jongki jongka sorkan kumta na galang jong yeseng ngi karpat ya ki kon samla jong Ribhoi ki kemi ki pa ba jong Ribhoi district bakin kersan lem na bantakan ki issue bangisim tat hadu bangin yo ya ka asuran ka 6% baki kon samla jong ka thanyer Ribhoi kini yo rong hai kam sorkar ba pher hapo jongka district ka jong ni kata ka di jong kwa jong bat na galang jong sang lada don kam ban ya syakmat ban wat jeng tip long ba jongka an wat jengtip ro kasang kanya khmat don wat jengtip lomba jongka an kanang bangin la mastu hadu kano kon sama jungi kiyo banta hakikam jongka gobolan nagalan kasang kamput ang kar sale ro bandrong haman la kiwai di department kan le wat lomba ka an wat jengtip ba hadu kano kidon kinong tre bat kano kidon ki jungi kano kidon ki ba naba kata kade ke kasang ka bakakwa bat kumno la thong ki ha ki department of her jongka government hangnya po Ribhoi district kasang kanom song klikti nang ne smart kaniat bet nabanta ka bahagi kun sama jongka Ribhoi district nabanta kayo kam kayo jam nabanta ka kot jong ki kun samla ki jong kumba kasang ka kerteng jongka ka development youth development kumta ka seng ki ka kwa ban develop iki khana samla ka thain ka dong Ribhoi barok awai kublai shibon ka jingka pan agal yang seng to ya snok tilang bagasang ban ai ka jing kersan hado bangin yo ka jingjob na banta ka ne ka issue ka ba ki na banta ka bha kamya ka development ka thain ka dong ka jong ku le shibon